Ka Seng Hynñiewtrep National Youth Federation ne HNYF ka East Khasi Hills District ha ka sngi Thohdieng ka la bat bad pynphai lut ïa ki kali tourist ba wan na Assam ha ka thaiñ Umtyngar kiba thmu ban leit kai sha ki jaka jngohkai ka thaiñ Dawki bad Sohra. Ïa kine ki kali la bat ha ka lad ban leit sha Sohra bad sha Dawki, kiba dei ki jaka shangkai pyrthei kiba khring tam ha kum kane ka por hapoh ka jylla. Ka HNYF ka la shim ïa kane ka sienjam halor ka jingkynnoh ba ka sorkar kam shym la leh ei ei ban pynkhing ïa ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla nalor ka jingïoh ïaid laitlan jong ki kali na Assam ban kit nong shangkai pyrthei sha ki jaka jngohkai kiba don ha Sohra bad ha Dawki. Ka HNYF ka la leh ïa kane halor ki jingkynnoh ba ki kali tourist jong ki trai jaka ki la duh nong bha namar kim ïoh lad shuh ban kit ïa ki nong shangkai pyrthei kiba wan kai sha jylla. Kane ka seng ka la pynbna ba kan ym ailad shuh ïa ki kali ba don u number AS ba kin kit ïa ki nong shangkai pyrthei sha ki jaka jngohkai ka jylla. Baroh ki kali tourist kiba don ïa u number AS ki la shah pynphai lut, kaba la pynbor ïa ki bor district bad ki pulit ba kin hiar mardor sha Umtyngar ban peit thuh ïa ka jinglong jingman bad ban teh lakam ïa ka suk ka saiñ, bad hadien ki pulit ki la rah noh bad kem noh ïa ka HNYF. এইটো চাওক, ডাউকিৰ চেৰাপুঞ্জী যোৱা ৰাস্তা বন্ধ অসমৰ গাড়ীৰ কাৰণে। চব অসমৰ গাড়ী লাইন লাগি ৰাখি দিছে। মেঘালয় গাড়ী চব এৰি দিলে, অসমৰ গাড়ী চব বন্ধ। আমাৰ অসমৰ গাড়ীগিলা চব বন্ধ কৰি দিছে। এই ছাৰক চিনি পোৱাতো? ভাল মানুহ। উঠাইছো, উঠাইছো। Nga ong ïa phi ba ym lah. Phi la kwah ïa kren bad government. Ha. Ïa kren bad government. Ngan phone ïa ma nga. Nga ngan pyllait. Nga ngan pyllait. Nga ngan pyllait. Namar ym lah re ba phone kumne. Ym lah re ba phone kumne. Ha kan, mano ba ai authority ïa phi? Mano ba ai authority ïa phi? Em, mano ba ïa kam leh? Ïa kren, ïa kren. Phi la ïakren, phim pat ïakren. Mynno? Mynno ki leit? Phi leit? Phi la leit phi? Em, phi la leit, la leit ïakren. Phim pat leit em. Phim pat leit ïakren, kumno phin shu wan pynsangeh ïa kane. Em ba ym lah re kumne. Kane ka long illegal re. Phi leit kumne kam bha re. Pura jam lagi. Lada phi sngewthuh. Em ba, lada phi sngewthuh, flight ki kali kine ïa. Police আহিছে যেতিয়া, আইন আমাৰ, পুলিচে কৈছে। Government ni. Hangno don, hangno, naduh mynno la designate ïa kine ki entry exit point. Em, long na shapoh Umling kan. Dei leit sha Umling ki wan leit ïa hangne. Em, Umling ki dei. Shu ni ki ba kwah liang style, em, ki Assam ne em no. Kam lah long kata. Lada na Khanapara phi shah khang sha ki jong ngi ban ïa shu phi leh kumno? Em, ngi hap ban ïakren kein. Em, dei leh ïakren sha kata kein, leh sngewthuh sha kata kein, sha leh kane. Ha? Lada kata phim pat beit phim long ngi hap ïa sngewthuh, hap leh. Sngewthuh, phim pat sngewthuh. Media kam long, hap ni kam. Te ngi kren media, nga ïakren bad phi. Nga ïakren bad phi. Kam long re kumne, mynta phim long re kumne ba, ka ban pynlait kali baroh. Namar wat phi ban ïa sniew ngam kwah. Wat phi ban ïa sniew ngam kwah re. Mo. Ka long na hynrei kane kam long re ba. Leh ïakren, leh ïakren da la ïoh order kaba long ha kata ka dur ngi sa leh te. Kam long re kumta. Mo. Namar ba mynta phi ïa mynta government ka shu shong experiment, experiment ki. Phi dei Khasi em? Nga dei Khasi, nga ruh nga sngewthuh ïa kata, nga ruh nga pyrkhat ïa jong ngi ruh ba her sha. Kata kein. Ha. Nangne ki dei ban ïoh, ki wan ki dei ban ïoh, ban pynbiang ki permit ki. Leh ïakren ïa kata. Ïa kata hangne surok kam don jingmut, pynbat hangne kam don jingmut. Kumno pynong kam ngi. Phi ïoh government, government leh ïakren hangne, government ïoh leh ïakren seh. Pan appointment leh ïakren. Pynbat noh hangne, pynbat leh ïakren, pynbat hangne phin leh ïoh. Government ka long ta te, lada phi. Phi ka kam ïoh phi. Phi ngim ïoh ïa re kata, nga ngam ïoh. Nga ïoh ba phi khlem ïakren phi shu wan beit hangne. Kam long re. Phi kam shu. Jaitbynriew, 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 lawei, Jaitbynriew. कोई नहीं आएगा, हो गया, done। ये हाँ, हो गया, ठीक है। Ila tabas ni. कोई नहीं आएगा, हो गया, done। ये हाँ, हो गया, ठीक है।